Gospel kum Lukas nong pra kat arpo wei naki pajba ule tu ha ujisu kakme bat ki henmen para jome ke yang hapa pe kwa kendu yame ujisu pa te ulaong haki kakme bat ki henmen para jonga kilong kitu kipasngap ya kaktin ublei bat ki bakong yaka keneka tukot Bible na ka gospel kum Lukas kadai ka jingkren jung Jisu ban yatu shisha mano badai kibahi yang hasem jung di kalong kabasai ya kabau Jisu la keren kene ka jingkhat jingwar yang iwei pa iwei bun sin ipun kam ya kene ka penta jung ka khat Bible ban keren ba Jisu khen snap ya ka kemi jung ka Maria henrei ka jingmut jung ka ne ka jing ong jung Jisu Japang ki henmen ki para bat ka kemi kamut ba Jisu uong pej longkum ka kemi jonga kabala pediang ya ka tien jong blei ha ka jing im jongka pediang ya ka te pin salong ka kemi pin salong henmen pin salong para jonga mar ka Maria kabala kha yanga kala pediang ya ka baru blei los ngubhai ya ka bate nak ne ka dau ngalawan leng ba jongka syaka pertei kum ubreu de pediang ya tien jong blei ko ngu ya ka pakane ka dei ka jing pendam khmat jong blei ya ka jing I jong blei ha lor jongi kan sathe sei kerhai de tongin sha skor da ka bangi pule ya ka da ka ba ni im ya ka tien ka jong blei mar Jisu wang kitu ki bale ya ka tin jonga ka pentri kam ya ka kilong ki pastat tongin long ki pastat pentri kam ya ka tin jong utrai pat kani ka gospel tu kan long pa hikai yangi sesisin ngapen kut ka kemi pat ki men para jonga kilong kitu ki pasngap ya ka tin ublei bat ki ba kongo ya ka